Kublai ya phi baro ni pedang subhai phi ha kanika channel ka bangil ai kerteng ka puli khubor ngap chiphang ki khubor ba mentagas ni ka khandreu tarik ujamang ar hajar ar phulai lethang kirunar na Meghalaya ya ka yeng hawes karbi anglong Shillong khatsan tarik ujamang hakawai pat ka jingja ka badang mi hawes karbi anglong district ka badan hakhapot ka Assam Meghalaya lakanno ba kirunar na Meghalaya kilalet banthang ya ka yeng jongkawai kalong kami ka bakarteng ka basapi englengpi ha ka shnong ningkreng ka bajngai kombalai kilometer na arting ha ka janmit sngyublai kinong shnong ki yathu bakani ka yeng kala inglut bat yakani kalong kami lapan kanria sakawai ka yeng nalor kani kala dan sakawai pat ka yeng unong bela ka bala sathang hapar mau ka arting yathu ki telong khubor Uhat Singh Rongphar udokhat ka Autonomous Council habalet jurep yaka thanyul ong kirunar na Meghalaya kilathang yaka yeng haning kreng ka badan hapo upod usam ka West Karbi Anglong District nga penramjor yakum kini ki kambean ong urongphar yaki bahayeng hasam kalanat la ajingerap mardor yathu urongphar nakaliang ki dokhat ka Karbi Student Association kilalet banjungo yaka yeng jong kalanat bat kila ajingerap yaka sakane ka wai pat ka khubor khanyau tarik on stang ka jingya khi ka VPP ban pen urlong ya ka jingdawa Shillong khasan tarik ujamang ka VPP kan sedang ya ka jingya khi na do ka khanyau tarik ujamang ban persha ya ka jingkuman ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ha ka bayadai bat ka jingdawa ban pha pensangye ya ka jingthungkam ha ka jalla katkom ka karwo na unong aiktien ka VPP uba Patskem marbo ulayathu baka parti kan stang ya ka jingya khi jongka ha ka khanyau tarik ujamang ha ka jaka yeng kali jongka additional secretariat nakadaw ka jingminthi badle bamsat nyau jongka sarkar MDA 2.0 balalam khmat da ka NPP ya ka jingdawa ban pensangye ya ka jingthungkam ka ba patla ban bishar bnya ya ka policy bha thungkam pat ka roster system da ki export committee ka parti kan penlong ya ka jingya khi da ka basushong ha ki jaka yen kali hajan ka additional secretariat ha ka khatnyau tarik ujamang ar hajar ar phulai nadu ka por shipho baje min step hadu saw baje janmet long ka karwo nakaliang ka VPP ka khot ka weria baro kinong trei jong ka parti bat ki patba bakin yawan sakatei ka program jingya khi ka balapan bet da ka parti ngide bankan mau bakani ka sarkar lam khmat da ka NPP ka yale banle kelut ya ka rukom perkhat basongnia ya ka hok ka sot bat ya ka jingye jong ki patba la banrap ka kerwo nakaliang ka VPP ka la pentep banadien kani kandang bun ki program yakhi ka ba ka VPP kan sapen benapat kham hadien Laban kedau haneng ban nakaliang ka VPP ha ka khat artrik ujamang klalit ban bu da ka city ha ka office jong menteri rangba bandawa ban penmi da ka notification ban pensange no ya ka jingthungkam ha ka jalla da ka ba iPod saw phufra kanta sakani ka wai pat ko khubor petha ka HC ya ka sarkar ban jubab hapo arbanai Shillong jammang kharsan tarik ka Meghalaya High Court hakala sngi ublai kala betha ya ka sarkar jalla bakan jobab hapo arbanai ya ka bha thungkam thungjam reservation policy katrekam ne am ha ka bayadai bat ka jinglet puli shaki kerdan bahalor higher and technical education ha ka po bakala penwai no ya ka wai ka mukadduma la ai da open scam board khar persha ya ka sarkar bat ya ka nongrem jong ka ne ka mukadduma ka dei halor ka jingbam tikna ya ka reservation policy katrekam ne am bat ka jinglet puli na ka benta ki kerdan basalor Unong mudoi ula aya katei ka mukadduma na ka benta ki arngot ki bahayeng hasem jong u ki bathmu banlet puli ha College of Teacher Education tura unong mudoi ula penpau bakam dan kanu ka jingshai ha ka bayadai bat ka jing pentri kam ya ka reservation policy ha ki kerdan puli bahalor bat nakaliang ka sarkar ru kam aya kanu ka jubab wat hadien ba ula da penpha ya ka jingtho Hadien baladap bishar na dong shudong ka High Court kala batha ya ka sarkar bakan aya ka jubab halor ka chithi balatho ha ka khat khandai tarik uno pra ar hajar ar puar bat ban penshai hapo arbnai na do mentakasngi la ka reservation policy ka trekam ne am ha ka bayadai bat ka jingai bha ha ka jinglet puli ha ki kerdan basalor sakane ka wai pat ka khubor yotam ki pulit ya ki shiing briu na Ribhoi district Shillong khatsan tarik ujamang Kipulit jongkari Ribhoi district kila yo tam ya ka shiing briu na ka wai ka wa ka badan hapaham maulen ar phaumal ha kini kisni ki baladap usi pretendans kipulit ka Ribhoi yathu ba kipulit ki yo jingtep ba urang ba snong jong ka paham maulen uba khurgun shelyang bat kinong snong ki yo I ya ka tei ka shiing briu ha ka wai ka wa kipulit tang shiyos ngo ya kani ka jingtep kilalet marmar sha ka tei ka jaka ban shim ya ka tei ka shiing bat hadien kani kilalet ra shanong po civil hospital banle ya ka badan kam kipulit ki yathu bakim patla ban ong ya ka tei ka shiing ka dei jong ushenrang lane jong ka kanthei kipulit kila yathuru ba patchem ladan mano banwan kam ya kani ka jingja sakani ka wai pat ka khubor
pha tokit ka menteri bakanno khle dawa yuria hau khaurishan Shillong Jembang Kharsan tarik ka menteri bakhmi ya katrat karep karyang ka jella ka kong amparin lingdo kala ong bana kalyang katnat kala pha ban tokit halor ka jingkenno badan ka jingkhle da ke dawai yuria hau khaurishan balasam shaki pat ba hakini ki khindiat sngi baladap habakran sekilat pathai kubor hakala sngi ublei ka kong amparin kala ong baka jingtokit halor ka ni kala pha na do ka janmiat jong ka khalai tarik ujamang arhajar phulai ondala yo ya ka kai phoj halor ka ni katnat kan sapet la kadan shisha ne em kum kata ka jingja bat hadin kata on sabateng kumnu ka ja kumtei nila pha tokit ya ka ni na du mencisngi janmiat bat dang pha ya kata ka nong muna jong utu kha ubala kanno ba udan lang bat ka yuria sha ka jaka bates la ong ka kong amperin shushu ka kong amperin ka la ong ba ka jing pha tokit kan chempor kumba ar ne lai sngi ei bat onda la yo ya ka kai phot katnat kan sa a ya ka jing tep halor ka kai phot sha kilat pathai khubor kumbalong mentahi kilale jurep kloi kloi sha kata ka jaka bat kidang yai ap ya ka kai phot jong kata ka tes la ong ka menteri kala ong baya menta om pala ban ong ei halor kan ni henry kan yai pechwa la ka dan shisha ne kam dan shisha kum kata ka jingle hadian balayo ya ka kai phot ngin hapet kumno kata ka long ka dan ne kam dan shisha kum kata ngila pha ban pha tokit ya kani ai kan wan shwa ka kai phot bat ngin sawat pat ban beteng shushu kumno kalija kumta bat kam dei ban ja kumta ngidei ban fikir ba kani kalong ka badan kam bat nginom sha yano ban le kum kini kijing bakla namar kam bha bat kalong ka bama hadu kata la ong ka kong amperin sakani ka wei pat ko khubor letkhmi ueti mondal ya ka jaka badan ya ka pung omnyam ban maramot ya ka jingking Shillong Jembang Kharsan tarik menteri katnat boarding ka sarkar jalau eti mondal ulalet khmi hidalade ya ka jakat badan ya ka pung omnyam ha ka bala sanran lang daki officer na ka te katnat bat ka Meghalaya Agency Corporation Limited MEECL Laong bakani ka jinglet pet hi menteri ka long ban snuthu ya ka jingsngan bakani ka jaka badan ya ka bat ka jingking nalor ka bayat kikali man ka sngi namar baladan kam ban maramot ya ki benta ki badan kam laong banalor ki karikor ka MEECL ladan langru ki riu shamphang ki badai na ka IIT Guwahati kajingrangat ka ha kapung nyam bat ka jingnang hiar ka kala pen khuslai ya ki pajba namar ka jingkerdu boarding electric kala nang sharkhai Kublai shibuni pi baro ki blas ngap ya kani ko khubor ngin sai sham byang bat phi haki wei pat ki khubor